Ke National People's Party kalpan kre ban Pdiang ya lai ngot ki MLA ke Congress ha Office trai kam ba Thymmai jongka ha Bivar Road. Kedai kapon riu beje janmit juga khat khandai tadi unai lar arja arpusau bagi lai ngot ki MLA ke Congress bakentup yo ba Charles Marngar MLA ke Mohti uba Gabriel Walang MLA ke Nongston ba Dr Celestine Lingdo MLA ke Umsning kila 1 poi ban pens kam ya ke Kubor begini so no syaka NPP. Yakin ki lai ngot la Pdiang Sngewbha da ki nongkit kam ke NPP ha ke jia don lang u National President u Conrad ke Sangma u State President ke NPP Meghalaya Unit uba President Tensong lem ki MLA ki MDC bat ki weipan. Ladies. Hello. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.